Shalom ke kubor ban polisi pi baku parlindo kimat ki bakongsan jong ke kubor anam don jingta ka ain Citizenship Amendment Act ye ki rit pai Muslim hakari ong ukli nung yalam ka seng RSS u Mohan Bhagwat rai ke sarkar Meghalaya ban penbait da ka dor ka batikna bat ka baranti na ka benta ka bai sumar ye ki bapang COVID-19 haki hospital Bombay jong ka sarkar Lekmi Menteri Rangba ke Meghalaya Konrad ke Sangma ye ki jingya bet ki kam jingte ye ka Tribal Research Institute ha West Garo Hills District bat sa sanspa san pu prangot ki babet tamayo COVID-19 ha Meghalaya hindin kisni bat nringot ki balaklat no Hashwa bingin kimi ki kubor ki babnya tongine sha skor gini ki jingpun bana ke badon kam Namun ke jingdon ke kalam COVID-19 ni kintu ye pi ki parlok ngap ban om sting shim ki lat jingida ki badon kam Bat kitu ki bala palat 100% snem garata ki bala dep ai tika kawat ke bandingkong kin snubha bandai airu akawat ke baar kat kum kapor balabu Sumar bhai ladi bat bu tikna kini ki laitili ki jingtha ki badon kam Dengi ki jingda khmut bat sintur penjingai uwei na iwei pan sai khul bhai ki kiti bat dur khmat U National Helpline number ba yade bur COVID-19 ba phila ban phone ulong not iwei ar lai khandai new pra not saun riu but iwei not new san number na ka jila Meghalaya de iwei not pra but iwei not new not ki khubor ki babnya Unang bahakli du ka seng RSS u Mohan Bhagwat ula ong ba ka jingnang ruai ki ripat ka jait benru Muslim hakari ka namdon setia ka jingta na ka ain Citizenship Amendment Act ula ong bakari India ka de ka baju khmi bat sumar bhai ki jait benru ripat nadu ki por bakari Pakistan kam shimala panle kumta Haba pelaj ba ya ka kot bala ai kerteng citizenship debate over NRC and CAA ha ka jingdon lang Menteri Rangba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ke bala long nin gisni ha Guwahati u Bhagwat ula bancur babaro ngidi ban ko ngu ya kiriti senshar jongkari kum ginong shongshnong ki badon ke jingkit kle ula ong bakari India kala hikai ya ka jingelong ka wei sha ka perthei daga ba pensyong nong remi ki larity balasan hajar snem menshwa Ka sarkar Meghalaya hindin kesni kala penmi iga jing penmena ke balabu daka dor ke barenti ha ka jingi dei bat ke bai sumar yeki bapang COVID-19 ha ki jaka sumar bomdei jong ke sarkar ka commissioner and secretary ketnat ke koi ke khia ka MN Nampui kala itu bagatnat kala rai banbu daka dor ke barenti ya ke bai sumar hadin bala khmi bnia ya ke kaipot na ka committee ke bala kli de UDHS MI Dr. Amanwar Kenampui kala ong baka sarkar kala shim bun tili kilat ban yada na ka jingpur state ka kalam COVID-19 ha ka jala. Hagawai pat kaliang principal secretary ketnat ka koi ka khia Sampat Kumar ula yetu basan punriu na ka shispa ki ba pendon kam ka kad MHIS ki dei na ki hospital ki riushimet. Ula yetu baka sarkar kala thungi ni ka committee ka khat phratarik ujuliu ban khmi ya ka dor bai sumar ha ki hospital Bombay jong ka sarkar ban ajing mut ban bu ya ka dor ka bayahab kat kum ka jing sumar Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad ke Sangma hnin gasni ula lech West Garo Hills District ban khmi ya ka jing pentre ka Tribal Research Institute ka badon ha Chidengre ula yetu bakani ka Tribal Research Institute ka dei ka jingyu ijngai ukpa jong u PA Sangma bangkwar hadwa rublei bat ka donru ya ka jingtmu ban yarap hakikam wat bnia ya baro ki jai benriu ka than chate lammingi ya ki riti ki dustur bat bakan longru ka pedeng ban penyai bat penlong ya ka Tamasa North East Tribal Festival Menteri Rangba ula ledu sha jong digre ka bahapo ka Rongram Block ban khmi ekikam bahapo ka Prime Hub bat ban yekrenru bat ki kinwon seng kam lojong bat ki khot ka Chidil Sa Pigri Cooperative Society bat ban sngutu eke jing e jongki Menteri Rangba ula ledu sha ka Aganwadi Center ha Rongwal Kangre jong ka Rongram CNRD Block bat ka jaka penpedam khun sier jong ka Jakindil Village Organization hadak Chimmagre West Garo Hills Kadue Menteri Rangba ula lejingo eka jingte ka PA Sangma Integrated Sports Complex ka Bahatura ya ka balabu ban pendep ha uno pra mentau snem Sakibiang ka Meghalaya sa sanspa san prangot ki babet tamayo COVID-19 hinin gasni badai kini baro ki barang syakta hadu mentah kilong sahajar arspa arpuengut bat ki don rupat laispa nyu sangut ki bala koit no hinin gasni bat ki don san ringut pat ki bala klat no COVID-19 kumta baro ki bala klat no hakajala kilong kendai spa nyu sangut
kat ba Nagaland ning kesni gala saki kin yaki kendai busangut ki babit temai bat haba ken kelum baro ki bara syakta kilong arpun rujar praspa lai hu prangut kidon ru nyu pu arngut ki wepat ki bala yo koitno bat arngut ki bala klat no nakani ke jingpang bat haba ken kelum baro ki bala klat no kilong sanspa khat prangut hadu mentai kidon syahajar sispa andru pongut ki barang don yo ni kunyang jingpang ha kejela kini kedai ke All India Radio Shillong ke bawan lam sipi yaki kubor ka sing samla maulai pelun ningisni kala khangno ega kerdop bandrung shaka jaka bread mut ha Martin batla pensange lut eki kali kitnyut bandrung shepo kani ga jaka kani baru kala jia hadin bo menteri gatnat ki kampun roisor ba snyau bhalang dhar shimlala setia banwan mi hinnin gesni kumma ulakular ka sing samla kala penpaw ke jing snokia eka jingnong jingman kani ga jaka bread mut badru eka jing kuman ka sorkar hakabawa dakawe pat ke jaka kasenggala dawaru baga sorkar kan bu eki kor ki bor ki badei bat ki tiar ki bami na ki hospital kumbala le Honey Grims Hospital hagawai bat kaliang he katnat Shillong Municipal Board ula pha ege jing pentip she ka seng samla maulai pelun bagandon ke jing wan yakmi lang ber menteri ki kampun roisor hakalai phuai terik unai tung penban hadin ke jing kentai ke seng samla yakani ke jing terwa Bakim shimla pli kani ke kerdop Hamartin CEO ka Shillong Municipal Board ula pha sadaka weipat ke jing pentip kata banle jurup ye kani ke jaka mentahi kesni badai hadin bala yo e kani ke jing pentikna bala pli biang no e ke kerdop bandrung Shamartin Kaseng Khasi Student Union ka Southwest Khasi Hill District kalanang penjalan ye ke jing a jingkershan ye ki babun teli ki seng bhalang ki bana Mausen Ram Block bat kunju yau MLA ka Mausen Ram Constituency na ka benta ka jing dawa ban kentiu kerdan Mardor ye ka Mausen Ram CNRD Block sya ka Civil Subdivision na bagani ka de jing thrang ka bala Silem bha jong ki pai nong shong shnong ki shispa andru fu South teli ki shnong ki baha bhapo ka Mausen Ram CNRD Block nadu ki arpos nem menshua Uba forward man nongrem Presiden ke KSU Southwest Khasi Hill ula ong baka Mausen Ram Block kadai ka bala rintam ha gajala ka bakan sakenjo san pukendai snem mentau snem kumta ula ong baka jingkin tiu kerdan yaka kanang wanra e ka jingyejan bat ki pait ba ka Mausen Ram Block Menteri Rang Badu Narendra Modi uni sami ki simbo jing perkhat bat ki pat keri kunju shabar keri haka program Man Ki Baat lengba ka All India Radio haka arpusan terik mentau benai kani gandai ka sin ka bah nyu pukendai jong kani ka program ka bah sin shi benai Menteri Rang Badu ulai wer ki pat ba bani sami ki jingmut halor ki ei ki mat ba udai ban kren ha kani ka sin ka bah menta haswa ban pun ko ka khubor sa shi sin pat ki mat ba kongsan Anamdan ke jingta ka ain Citizenship Amendment Act ki rupat Muslim hakari ang ukli nangelam ka seng RSS umohon Bhagwan rai ka sorkar Meghalaya ban penbait de ka dor ka batikna bat renti na ka benta ka jing sumare ki bapang COVID-19 haki hospital bomde jong ka sorkar lekmi Menteri Rangba ka Meghalaya Conrad ke sangma ki jingya be ki kam jingte ka Tribal Research Institute of West Garo Hills District bat sa sanspa san ku prangut ki babet thamai COVID-19 ha Meghalaya nin gesni bat ringut ki balklat no Katu ki kubor kilakut ki balawan shifi na ka All India Radio Shillong. I pinkan mawai pi ki palak nung sngap bangini so baka Delhi Station haka por Prabhaji na kamta ka kubor haka kitin Hindi kaban buat par ka kubor haka kitin pareng haka por Prashting. Kini gede ka All India Radio